Ka Hynñiewtrep Youth Council Ri Bhoi District mynta ka sngi 9 tarik u Nailur 2024 ka la ïoh ban pynskhem pura ïa ka HYC Killing Unit. La pynïaid ka jingïalang ba lyngkot da u samla Shemphang Mashering uba dei u Secretary ka HYC Ri Bhoi District. La ïadon ryngkat lang da i Bah Warnes Lamin uba dei u Vice President ka HYC Ri Bhoi District, u samla Ban Khongdup u Organizing Secretary ka Ri Bhoi District bad kiwei kiwei de ki nongïalam. Ki nongïalam ba shakhmat jong katei ka unit ki long u samla Bisharlang Rupsi kum u President ka HYC Killing Unit, u samla Shanbor Bandara bad u Philos Tariang kum ki Vice President, samla Everlasting Lamin kum u General Secretary bad kiwei kiwei de ki para dkhot ha katei ka unit. Rong lehse 50% hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi kiba bun lehse ki samla kiba dang stad, ki samla kiba ïeit ïa ka jaitbynriew, ki la ngop, ki la ngam bad kim don bor shuh bad ha kata ka por, ha kata ka por ngin sa mad ïa ka jingeh bad kine ki briew kiba nabar ki sa synshar ïa ngi. Ngim lah ban tip lehse ïoh ka don kum kata ka secret society kaba long ha kata ka rukom. Namar kim lah ban ïaleh thma pyrshah namar ka la dei ka juk thymmai, ka juk shai. Lehse la don kita ki aiñ ki kanun, hynrei lyngba kane ka thma kaba jar jar lyngba une u drugs kin pyntroiñ, kin pynngop ïa ki samla haduh ba ka jaitbynriew kan da lkhit khum bad ha kata ka por ka jaitbynriew jong ngi kan sah tang ka shynrong suda. Te kumta sa shisien nga kyntu ïa phi sngewbha ban ïa peit ngor bha ka shnong ka thaw, ka imlang ka sahlang, ym tang drugs, naduh ka kiad, naduh ka kynja, ka khalai bad kumta ter ter. Wat ai lad ba kine kin rung hapoh ki shnong ki thaw, hapoh ki longïing namar kan sa ktah haduh katta katta ïa kine ki longïing ba don ïa kine ki nongpyndonkam lane ïa kine ki nongdih ïa kine ki jingdih kiba sniew. Te hashwa ban shop sa shisien nga sngewbha ban ong ïa phi, long shlur, long kiba ïaishah, mih shakhmat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Naduh mynta ka sngi thaw ïa lade kum u nongïalam, ym tang u president, secretary, hynrei baroh ba dei ki dkhot ka HYC, pynlong ïa lade kita ki nongïalam kiba kit khlieh, kiba kit khia ïa ka shnong ka thaw. Bad ngi khmih lynti ruh ba ha kawei pat ka sngi kin long kita ki nongïalam, ym tang hapoh ka Killing Unit hynrei na kin mih hapoh ka circle, hapoh ka district bad ha ka, bad kumjuh wat sha ka CEC ruh baroh kawei. Te hynrei nga sngewbha ban kyntu ïa phi, ngim dei ban pynsngap ïa kita kiba khuid. Ïaid shaphrang kumba la ong ba trei mon sngewbha ngin mih shakhmat da ka mynsiem, da ka mynsiem kaba kylluid, da ka mynsiem kaba buh ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha khmat. Lada ngi leh kumta kan long ka jingshngaiñ ïa ka shnong ka thaw, ïa ka dong, ïa ka jaitbynriew, namar ba ngi buh ïa ka jaitbynriew ha khmat. Ngi ki samla ka ri, ngi ki samla ka ri, da ka jingtip briew tip Blei, da ka jingtip briew tip Blei, bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, bad ka mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew, ngi kular skhem, ngi kular skhem, ban trei hok, ban trei hok, ban kynran dien, ban kynran dien, ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep, lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council, lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw, ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw, un lam lynti, un lam lynti, bad pynshait bor, bad pynshait bor, ïa ngi, ïa ngi, ha ki por baroh, ha ki por baroh. Khublei shibun. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long, haba phi la long kum ki dkhot jong ka HYC, ngi donkam ban husiar, ngi donkam ban long kita kiba adkar ha ka jingim. Namar ka HYC ka hikai, ka ai rynsan ruh, nga ong ïa phi kumta, ka HYC ka hikai ba ngim dei ban long, haba ngi la long kita ki dkhot jong ka HYC, ngi dei ban don kita, ngi dei ban long kita ki briew kiba don burom. Ki briew kin burom ïa ngi, ka ïing ka sem ka burom ïa ngi, ka kur ka jait ka burom ïa ngi, ka shnong ka thaw ruh ka burom ïa ngi, kumjuh ka imlang ka sahlang ruh ka burom ïa ngi. Namar balei? Ngi don ïa kata ka jinglong kaba bha. Ngim kwah ban ïohsngew lehse nangne shakhmat HYC na Killing, mo, da kaba burom ïa phi ban ym sngewsih ei. Ba lehse don ba dih lane don ba pynkulmar shnong pynkulmar thaw ne kumtai, ngim kwah ban ïohsngew kumta. Lane don ka jingïakren lane ka jingïadei lane ka jingïadil kumno kumno ban dih lane ban lehbeiñ ïa ka jaitbynriew, ngim kwah ban ïohsngew kumta. Ka HYC 100% ngan ïathuh ïa phi, lada phi shah kem na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew, ka HYC ka kloi ban kit khlieh, ka kloi ban kit khia, ka kloi ruh wat ban bil ruh lada phi shah kem. Hynrei lada, da kaba burom sa shisien, hynrei lada ngi tuh, lada ngi leh ki kam kiba long illegal, lane ki kam kiba ka imlang ka sahlang kam lah ban pdiang, ki briew ki ïoh ban kynthoh, wat HYC ruh kan ym lah ban kyrshan. Ngi skhem lyngba ka jingwan pynïasoh jong phi bad ka HYC, ka dei ka jingthrang ka jong phi kaba la slem. Ka dei ka jingthrang ka jong phi na ka bynta ban shakri ïa ka jaitbynriew lyngba kane ka sopti jong ngi kaba ngi la ai kyrteng ka HYC hapoh kane ka shnong Killing. Ngi tip shai ha ka imlang ka sahlang, hapoh ka shnong ka thaw, lane ha ka ri bad ka jaitbynriew, shibun ki jingshah tynjuh, shibun ki jingpynkiang, shibun ki jingïaleh kiba la mih na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ban pyntroiñ lane ban khñiot ïa ka jaitbynriew rit paid, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Kumta ngi donkam ïa ki riewïaleh, ngi donkam ïa ki samla jong ka jaitbynriew ban mih shakhmat. Bad dei halor ita i bynta nga ngeit skhem ba phi kum ki samla napoh kane ka shnong Kiling phi la wan ban pynïasoh pura bad ka HYC mynta ka sngi. Hooid, la don kiba la rim kiba ngi la wan pynskhem ha u snem 2021. Bad ngi ngeit skhem iwei ruh ki bym don lang ha kane ka jingpynskhem mynta ka sngi, ngi ngeit skhem ba ki ruh ki don kajuh hi ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew.